Tripura nakaslem jong Nong Hima. Ki Pulit jong ka anti-narcotic task force ka jela hapo ka jingelam ka kong Sandra Nong Dahar MPS. Hadin balayo ki khubor ki batikna halor ka jingdon ki basalan yu Drok. Ki layo ban kem ya arngut ki breo na katany Happy Valley ka bahap hapo ka madan rating police station. Yakini ki arngut bala syakem latip kerteng kumu Joshua Kyangte laipu hendrios nem karata uban ka jela Tripura but ubari trashnong na Mizoram. Mar Joel Tripura arbu khendais nem karata ubadai ru na kejela Tripura. Kat kum ka khubor balayo lum ni ki Pulit laong ba nakamet jong kini ki arngut layo bon kurum hadu khat waitli ki sinduk sabon ki bathep ya Drok Heroin ubakhya hadu shispa lai pu khendai pon khendai pu program kawai ka Aadhaar card kawai ka PAN card kawai ka mobile phone bat ka kali tata sumo ka badan registration number ML not Sun N not Sun Iway Sun. Hagabede bat kani ke Ïohkem nak yang ki Pulit kila pengat mukot rumah hapo ki kindon ain jong ke NDPS Act bat ke jingto kit kadang ya sakmat nak benta ban Ïohkem saya ki waipan ki badan keti.